nhật thành phố what no maili nghiên nhạc Christian Long ya the voice of the People's Party. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ki riu champagne na ka seng wi pipi ya la ka sur ki pen sawa. Kum rang bashur ki yang ya le ban rat ya ki ching e. Kim chu i no kim chu i ben ching kular kin pen or long. Kum ta ki yang klem jing saliang batim mangi urit uriang. Kum ta ki yang klem jing saliang batim mangi urit uriang. Kawe lama kawi pipi banwan racing kelakari. Naka jing dum shaka jing shai ya ustad kope shajgan. Wat la iba adem imdan da jabing jing start itrei. Na benta kali baki kunjongi ha upragin ya tuli. Sen syar kadar syukelan jalabi tulka bangsa hari jongi. Hang nonging bom ya kalawe jongi ya laki kun kikti. To kanto perkat ko kun ko hajar ai la pipi ban sen syar. To kanto perkat ko kun ko hajar ai la pipi ban sen syar. Kawe lama kawi pipi barban racing kelakari. Naka jing dum shaka jing shai ya ustad kope shajngan. Wat la iba aden imdan da jabing jing start